Mentakas yang CMG kai na kitab Leviticus dalam kebakat kendai dekat arpu pra. Pimdei bantar ialah kado hawayap mano-mano ne ban samdak halade. Blay ulah hukum ya Moses paude ban yatu kumta haki Israel baro. Ha pedeng jengi ru hagi ni kisngi ngi ibha ki briu ki ba tho tak drodur tatu ha ki met jengki. Dan ki ba drodur taka ding pna taka dur ujisu taka dur jongki angel taka dur jong ki ba ki briu ki e lene daka no dan ki ba droru ya ki dur ksut dur setan hakamet jengki don kiba drodur pseng don kiba don bunca kidur kiba kidro tatu hakamet jengki ndre ublei ula hukum ba omde banle kumta ki kristan barakhat kiba tip bible ya khat ngawer ya pi ban kongo ya kane di pila ban kili ki kristan te lada ki drodur jisu drodur jongki angel dro ya ka bible hakamet jongki hato kalong pop na em ublei ha ke kitab Exodus kalong ka ba arpo ni siam hangtu ba ublei ai ya ki sipo hukum lampa jong Moses hangi iwe pe iwe lampa ki jaj penru Israel hukum pasan ke ong wat ong penyam ke jing tar ialah kado bat ke jing tho tatu lene tho dak halade dak patar ni sam ya kado kade ke balong persyak ya kene ke hukum ni penken ya kene ke hukum dia nomor kata nak kapanta ki kristan bat wat nak kapanta ki juru kene kalong kapop persyak ya ublei ha kipor bala tho lane bala ong ublei ha Moses syapang kene ba omdei ban drodur lane ban tari la kado ha gitu kipor ki briu ki samdak lane ki tar dak halade habadon bayap ki baik ki bathon jengki kimi ki kpa jengki don kitu ki briu ki ba mane blei thau kum ki Assyria kum ki Greek ki draw dak ki sam dak hakamet jongki ban ai buram ya kitu ki blei thau jongki den mar kata ka jing draw tatu walang yong bangi draw kita jong Kristan Henry kani kalong ka basniu kalong ka baman namar ba kalong persya e ka hukum ka basan way o father charter paga ubadai u exorcist lane ulang dot soblei catholic uba yarap ban pelai luit na kitu ki briu ki ba syong ksui lane ki bala yo kem ksui u lobatai syapang kawi ke briu kepala dro tatu hakamet jongka da u Mikael Arkhangel u angel de u angel hakamet jongka Henry ke jing dro ya kene kadur ke de jing ainam yo setan om ya ke jing ken mau buram ya une u angel kam don jing ya de e ruem de ula batai ba haba ula yarap ban plai loit na ke jing kta jong kata tu kamet jong ka kalong ke ba jenjar bhan na ka banta kene ke briu te kene ke pen iba wala da ngi draw ka dur jong jisu da kata tu kamet jing kalong ka pasneu kadai ke jing island ti ya setan dia nomor kata kitu para khoi ki bala deble tatu ki habban lech sya ulendo soble lada piyok kalat lele ban lech sya ulendo soble ubade o exorcist lene lech hakilendo soble hangno ru ban yarap bat pila ban lech tu sya kitu kiba yarap ban weng ya katatu oi
porba phile tatu kam da shong dor dan kam da rem hadu kata-kata handrei ban weng ke tatu kalau ka rem hadu kata-kata dan mai kata nalor ba kalong kumta kata ka pla jong ni jong kitu ki bale ya tatu nalor kata ka mensim ke jinga dei bat ublei jong kitu ki bale tatu dan kata to ni kiarno na ka jingle tatu nang ba ka baningkong bengin open kensu ya ka hukum kebesan ke ong wat ong peniap bat bangin ko ngu ya ublei to ublei onyarap ya pi iwei pe iwei ban sngutu ya ka tin ke jong ublei ba dia ka hukum jong lamba jong kane ka kitab Leviticus ka ba khat khandai kalanong bat khat ar phupra ngan pule kum ke jing pen kut biang phim dei ban tari lakado habaya mano ne ban samdak halade to trai ubleiมันก็คุยกับพี่เว่ยไปเว่ยลำบากจงกันในกระคัดนักการจิงทอกกับบุคคลประกันเป็นก็เก็บเป็นขี้ยาพี่ประกันปลายลุยยาพี่เว่ยไปเว่ยอาเมน